Yaingu ayu Blei ban ngapriang subha yapi baro ki para bengi ki bala ban peit na lagi jong ki yeng ki sem ki jong pi haga jing de bu jing shakri ka bengi man shakri lang yo trai mi sham la yo yak ban shakri yo Blei ni por ki sngi bala dep nakadaw jong ka ne ka jinglong jong ka jingjia ki bajia hani ka ri jing ibar kelang saudong juga pertai niladon hapo ka lockdown yak bakum ki ka balang rung ihap bani ko ngulang ki jipenyai jong ka por sarkar nam ta ka jingbit jimbiang lang ya baro yaingu yo Blei lamba ka social media iyo ban pensngau ya pi berap ni ki yang kisem ki jong pi ban shakri lang yo try lamba kani ka program ka bakerpang jong ka Good Friday tingin ya sedang no ya kani ka jing shakri dag bagin ya ruai ka jing ruai ka ba ars pa saw hajan ka wa kedron barit hakmi uwe uni udem hapo pakia jingkit hakper ket semani dan sim jonga to yai kan mau nong penim kat uni kumno phanla umat klam jaw pan pe ket semani late shaget semani snap jingot bakthang kmi nong penim uyam udem hakno ang hadir na kut kali jiwai nasubha pan kodi ba HP rinbon inyo pan puli na kaktin ka jong Blei bat banyalam yangi hagaching duwai iba HP rinbon diskatri jong ka Balang kumtangan kodi pan puli na kaktin ka jong Blei bat banyalam hagaching duwai ars pa sao Hajan kawa kedron bare hakmi uei uni udem apo bakya jingke hakber get semani
Snow sea shadron kopa toshim kani kakuritan nangauon hakmer getsimani Sim jangan namar jongpa uai tialadi udem snowba amonupa akber Getsemani Mensim jonga Tuyai kenmau Nong pen imkat uli Kumno panla Jauh pen Getsemani Leja Getsemani Siap jingkun Suami ni apendam hagi jing duai. Kan pulit katu kani ke bentan ni ke tin ke jong Blei. Ki dia dei kani ke sengi ke bakar pang. Kan pulit ni ke gospel ke kum Yohanes kal nong balai ke khot ke bakhan riu. Hadu khat pra ko ong tien mong kum ni. Nabo Blei lo ikat ta ke perthai. Kan bang lai tino ali dong khun bala khamar we. Bong ei ru bang ei jau nam jot siu. Handeu ni yo. Ia kecil impom jukut. Na bau Blei melawan. Sebab hak ujung khun saya kepertai un penram dia kepertai. Handrei bau pen im dia kepertai dau. Tahu mengai jauh onam penram. Handrei tahu mengai ular apa. Na bau langai hau khun haga kerteng jong khun Blei bala khamar we. Afsal Paul wong kum ne. Haga sitis kinorum kalau nong besan khot ke bapra. Handau Blei ula pen isna la jong go jigi. Dahaba ni long ki bapop. Ula pha yu Jesu Christ man yap yapli na kam ta jomi. Hoi Yohanes tam baptis ro.
Hagel nang banding kong record pandai. Panda boleh iyo Jisu menstep. Belum akmi pulang berat jong Blei belabano ika pop jong kepertai. Jisu wong kum ni. Hagel nang bar pau record bar pufra gospel Matthias. Hunu breum semelawan. Bon yo sekri o. Henry bon sekri. Bat bon ai. Tino ila ke jong jim. Pan long ke jing suspa. Jadi babon. Nang ta susu Jisu ong kum ni. Hagal nong ke ba. Chipau ke khot ba khat wei. Ni gospel Yohanes hi. Bong ngang long nom lam rot ba pha. Ta nom lam rot ba pha ai tino. Ila ke jong ke jing im. Nagam ta. Kita hilang berat. Kini kilong ikut dia ni bau Jisu ulakan. Nang ta sekawai pat kebenta ke bau Jisu bau syak ni pernah hagalan nong. Kebakat kendai ke khot balai pau. Man bau Jisu le simte. Ia kata ke bajau. Ulap bertah. Dah ke bong. Lap pendek. Rendau le nok ulap penok ila ke jong ke kli. Ulap penok le ngek le jong ke kli. Ulai tino ialah ke jong ke jengim. Pada kata ke por ke bau Jisu. Wai tino le ke jengim. Ke Bible ke tu ingat gospel Matthias kalau nom art punyo ke khot sang huai. Kalau don ke jingkat, ya ke jingkat jong ke tempel. Kalau kat arliang. Kini ila ke jingjia. Bagi jingkiran jong Jisu. Belum ke khu nam ni jing pen mau ke tin ke jong ti tong ni pendan ke jing duai a Blei be u pa jing ni ba penang kum ni ha ni ke step ke ba ko do ngawan ha ki kejat ke jome ha ke kerteng u Jisu Kris u long khon jome u nong suspa u nong panem u jomi ban ai ngun gong ai me se sen pat nang ni ke sngi ke ba ko do ko trai ba pa menang pli kalat yang ni kum ka Balang. Yang ini banget ko kendap mengin yo ni ke singi Good Friday se simpat hang ni ke snam ajar arpau walangi haman syom lagi jongi yang kesem ringi ai mu me atrai mengin la ban le ko trai ba ban te keduan kum ni ko kunat ban mane man yoro me lama ki yang kesem jungi lama ni ke social media yang mela pi ngi kalat ko trai ba hang ni ke step kenal ngawan man ai ke buram lagi cing yoro me kedua ia menang kita para mengek barok bagi para lo kerja snow ya kini ke program ha kini ke step men ker khui ki kedua ia bagi jingker khui mekin tu iki jing jogi atrai pan pen kan mau sen kap no me jangi me jika berthai barok ko mamla ke khon Israel kata ke juga jing me jangi atrai ba babi kwa ban ker khui ngi ko kana menang yai ap jangi bangin wan seme menang yai ap ke berthai bakan Rung haga hima do jume atrai ba daga mangi pediang yo ko ni me Jisu Kris ko pa be haga ni ko trai ngo pen tang no ni ko por ko sa ki jing don ki jing roi ki don ki jing roi bar kham tam ka tien jume atrai ba ke mangi sayo snol mo shekri jume ko kandar duai ki pasle ko ko dor ke jing pasle ke bakar pan ke jume atrai ya lo jong shekri jume padingi baro ki pasngap ki yo sngo dia barok ko kena ba ki ba diang kam tam ki ke tin ke jome pengentang ini ke por ke besak barok ko kena hai ke kerteng koran bojong tribe no bring you Jesus Christ mentas ki bam jikot amen kum ki khon ki jong Blei gidan ka daw ka bakraban ai ngu yo Blei nam ta ka jing ri ka jing sumar ka jing da ka jing ker ka jing kumang la yo jing tip hadu menta Empat sembilan iweru na gejala ka jungi ki ban ngat yo no kunyang jingpang coronavirus lani kini COVID-19 kini baro kini ki jing juba ka jing sha skor ka jong Blei ki jing duai ki jungi ti kum ki khon ki jong Blei tu kena aingo yo Blei boleh ada karpang yangi para pengit baro hapo jang ka Balang ya ka ri jungi ka jet benreu jungi yang duai bakas nam ka jong Jisu Kebangi celebrate hari kesni ya kali ke Good Friday kan tap yang ni angil juga jingyap unyai light lembah ya ki yang kisam jengi ya gari bati ke jet benriu ke jengi ini ya banya duai lang Pagin duway siya, kung tural ay aday, kinikipor, kibaladem.
unang yadah syusyu lama gini sengi bat ki por ki banawan ngin ya duai lang hari ka por Blei ngi aingo yame ki jing sumar ka jome ka jing yadah ka jome Pamelo Blei was nga washa skori ki jing duai kum ka balang kum ki khon ki jome haki yeng ki sang ki jing trai na duai ye ka jing yadah ka jome ka ri ka ba e ka jome ye ka jek ban reu ka jome ki yeng ki sang ki jome bare ka jing im jing shimet na uniu kunyang jing pan na ka jing yap klam ka bala wan ban pile persha ye ki bon ki ri jang ka perthai Perwala ka negeri India ka jungi ringi aingo baga jala ka jungi medang ri medang sumar medang yada ko trai ban nginge medang yada syusyu igis gigi por ki banangwan tap takasnam ka jume yangi we bi we tap takasnam jume ka ri ba ka jet ban riu ka jungi kumgi khon ki jume trai nginang ban pai khamat shame nginang ban shani banai ti la ka jung ka jungi ma me ko trai ngi marasnam rasha skor ki jung trai Temu Jesus Tuhan Iman. Amen. Kejing duai ke bangak aban kuat ingi ke baar kalong. Hagani ke jingeseng ke bekerpang ngidornya ke ketien ke jong Blei. O syekri jong turai. Pastor in charge. Jongi haga balang ini aban ai. Ya ke kubor jong ke Good Friday. Ke kubor jong ke jingyap ke jong turai. Kini ki kon samla juga balang ru. Ini abanai ke jingruai ke bekerpang ke bakilapan kre. In buti ki ketigi jong trai kini baru arteli program ki badang sa jong ne kepor. O blen wan jingok kerpang te un sin mo koi. Kalong ke jingker koi yang i baru lang ki badang ke kepor ni nya duai lang. Trai be i nya aingo yeme. Melakular balor kapan ni ha ka bangi seng ha ka kerteng ke jong me. Ni duai nam ta ke kepor. Mensema kot jemi unyai lai lut na bastang ha bakut gerkui ki jing syapri ki bangidon gerkui ni ki kon jo ka balang ki balapan kre ki balai lesh tom bana ai ki jing ruai ki jing ki ben slap ben kup ka bor mensem kenten jo ki jing ruai ki sur jo ka jing ruai kilong ki ban kata ki mensem jo ki babun ko trai kam tam e ngaduai yo syapri jo mi ban kren ni ka keten ka jo mi ben slap ben kup ur ka bor ka jo mensem ko jo mi Keke baru pun kuren kada long ka jingkar ko ya baru ki bapai ki bayo I ber ki bayo snow ya ka ketien ka jome ha ka ketien ka jom Jesus. Amen. Di ha ni ka por ngin yo snow ya ka jingruai ha ka ba nakaliang ka balang kalapan bay bai pa chalban son nang do inyo ka naay ka jingruai ka bakerpang ka jong ha ni ka por Kasi tiba kani kasngi ka bakerpang. Parkna banom shimya ka por. Marada ruan iba chalban son berka kunhun jong I. Syakri jong try. Pastor in charge jong kabalang. Reverend Dr. SD Karmau Plang. Ini opan ay no. Ia ka ketien ka jong Blei. Ia ka Good Friday message. Hagani ka por ka bamanta. Blei ang kurko. Kagating juai, manay pedeng jong pi kalong. Uji usha halag lingkna. Nabantai ke pop jonga ban jong pi. Uji su Chris kun jong Blei. Sha perthei uan yang iban petim Lor ka khen đắp nét uan hiar Văn pelat na jing bishar Akan no jing Blei kalong bakrao Lor ka ding na barjom I usha Lor ka kli la penpong kapan sekian syak Upato mapiaki Ula gerpan Jing isbe Jame kopai Kimban La jing long
ulawan banship Kram bayangi ulah bantani Jikran ben jinyo ben Ibabun ulasya Jikpen shoy Ibabun uyale persya Halor kadik dada marjong iusya Halor kakli lapetpo kapan sketsya Kopato mapyaki ula gerpa Jing isbe jami kumaay kitma Ay kaneka kuri kalat nanga Om kamot jonga Andre panjong mikoma Kastam pagod Om syukasem Kon upabang Pandep akan to Jing ijong ukalam Yana Halor kadiprana Barjong iusya Halor kakli lapetpo Kapan iskyansya Kopato mapyaki ula gerpa Jing isbe jauh pa ken ai ken ma Apa bro boleh Amen Agine ka Good Friday, ay ko Blei Blei baro ki para bangek ki para Kristan baro ki weiru ki pampalong Kristan aga kerteng bathyang badon bor trai Jesus Christ. Ka Good Friday ka long kasni ka bangi kan mau borong kerpang ya ka jingyap trai Jesus. Lord ka ding phna mentala jan arajarsna. Ban sius pa yangi ki breu na ka jingjot babong jukut. Nrei ka jing kan mau ya ka jingyap Jesus Christ kalong himan kasni ya ka jingim jongi. Nrei ha ka ni kasni kalong ka jing kan mau ka bakham kerpang aga perthai. Shwa bangin ya keren syapang ka ding phna Christ ha ka ni ka por na kwa ban ong syapang ka jing pang coronavirus musyakai agini kisni kebangi yatib baro ba ngimdei banting bat sir palat ban long panic nrei ngidei ban shania baduai hau Blei ban IT la ka jingim hau badaga juga por ban husiar bat sumar banom yajan bat kibril social distancing ne yak Blei kti khamtam kibril ki bangimpat itu idei bandeng iki mas abangi mi shabar na layin manom kta ne bat kulmar yaki jaka baju ya bat paiba kum ki railings kiwei sat bahai la kikti da sabon bat clear khud ak abalawan na shabar yarap yaki khon rit bat ki khon thana jong phiru banle kumju ya trailam bat ki bor sarkar bagi nongsen sha bagi shnong ki thau ban pensange ya ka jing priang kane ka jingpang coronavirus kemudian kamru kalong ban shania hau Blei ban penthmai la ka jong ka jingim jongi ka baman la ka sngi menta tungin ya pai shel Good Friday ka khubor banga kwa ban kren ha kane ka por na ka tin ka jong Blei kalong syapang ka ting phna Chris kwa ban puli akani ko por na ka gospel kat kum Matthias na kalunong ka bar punyo ka khot ka balai huwei
lai pu prado sau pu ar ba ka khot ka san po lanong ka bar pu nyo Matthias bat kila yalam ya ka ban sanar pna yau Jisu haba kila poi ya ka jaka bala khot Golgotha le sanar pna yau Jisu lembat ki armut ki dakai wei shakamon pada wei shakadiang kita ki ba ya chata te le keren benyu kita karna yala ki kle jongki bat kila om me wapando ya ka temple bat ubate ya ka laisni to penem yala de ada melong khonu Blei to hierno nagato ka ding pana kumjoru kirang ba lengdo abang kila ya portho ben lem bat kinong tho bat kitamen basan kila ya om ula penem ya ki wei yala de plem la ban penem ada ulong Chris ki Israel to hierno menta nagata ka ding pana tengin ngai tho Jisu te abola pertapa tagak tien bajam la ai tino yala ka man sing au Blei to Blei un kar khu ya ka jing puli na ka tien ba khu jo kidon bon ki ding phna bala shna bala bo aki yeng mane ki ding phna ki bai tanat bala de aki tukan akum kene ka sngi don ru bon ki breu ki ba ding phna aki lenti shnong la peit isnei yaki da ki breu baro arliam namar ba ki breu ki sampat yaki kumak sipai ki sampat yo Jisu ki place nam ki shitong aba ki le kumta ki snow ba pun snow ba yo Blei kajing yakren sapang ka ding phna kresa kani ka por kamdei yakini ki ding phna lane ki jing ba ding phna kajing yakren ha kani ka por kalong ya ka ding phna kres ka ding phna ka shisha kebening kong ka bangakwa ban kren sapang ka ding phna kalong ka dak jong ka jing sha shitong Jisu Christ ka per Getsemane abalak ula leja ka per Getsemane ban tuai au pa jong ula dem dapalo ula kia kemen sim jong along ba ula mi kasep ka balang kum kasnam kada jaw aga khandau kum akele ko por ka bakret umi kasep kata kalong kaya tho yangi ya ka jingkhia jong ka jingkit ka badon aga don jong la kem yu aga per Getsemane men me la yalam yu trai Jisu paro shimet Syaga yeng urang ba lendo Caiaphas. Syaga yeng ulang skor Pilat. La syak mudui lam ler. La aiti haki sipai ban sanar kena. Kumangikuli kalanong kaba arpunyo gospel kat kum Matthias. La yalam yu daki sipai sa Golgotha kesengi kabapud. La penkit yaga deng kena. La sempat ula kelon hateng-hateng. Bat la suban ba yaga ding pna ki sipai ki haban khot yo Simon Nongthymmai ban ba yaga ding pna Jisu la sha shitom hatu kani anrei don ka wei pat ka jing shitom ko Jisu la sha shitom hampalat ban yaga ne ka jing shitom kata galong ka jing sha shitom namar ki pok jonga pa jongpi kajing bom hok jong kajing bom khot kajing in kajing bishni jing pihun kajing sarong kajing men lada kalong kumta ni sanar knabiang yo try Jisu Christ da kajing em jongi Blei bau try Jisu la sha shitom adu kani kalong namar bau e jongi ipule aga gospel kat ku mu Yohanes kelanong ku balai ke khot ku bakhandri na bo Blei la e kata-kata ka perthei lai tino yelo khon bala khamar we baro bangai hu unom jorchu en rei un yo kaching bom chu hatu mangi pat ni e yo Jisu
khode yangi syaka jingkala kabamut. Bon ki Kristan, ki bakala kabamut, ki kala kabamut namar ki syaptien ya katujok. Aga por jumai bajur, ki kan mau ya Blei. Aga por ka jingpang ka bajur, ban sadukut man sem no, ki kan mau ya Blei. Hakum kine ki por ngamla ban onge ya ka jingkala kabamut jok, jongki. De ya ka jingkut ka jingim jongki. Tang Blei hi botip ya kata. Hanga hi na snow ba ka jingkala kabamut ka ba kodor tam. Akmatu Blei kalong bahabaw Jesu Kristo la yangi ba ula yap yapli alor ka ding pana na marki pop jongi ngiru ni deiban pan pai kaliang ya kata ka jingi jong Jesu daga bangi kala ka pamut bangi eno iki pop jongi baro bangi kun ki kuon ki jong Blei norwai shaman sim urwai barwong ki jing urwai shaman sim ka bar span ro fulai Kading pna kordetam la yapu khonu Blei ban sait ki pop la mi kasnam kon bla khamarwe nam snow la kan klam jaumat namar jing ba ashle serpa ya ka kordet sat akdo shaneng perthai kane kalong ka jing kala ka bomot ka bashisha ku bo nong rwai shaman si mo ngam la kan aga dono jonga yakata ka jingi basha shitong Jesu lor ka dimpna ka baar ka dimpna ka long ka dak jong ka jingi ben apdem ki Jew ki Roman ki Greek ka dimpna ka long ka dak jong ka jingi ben ka jingi po ka jingtem ipule aka shithi ka banen kong Paul shaki koren kalanong ka ba nengkong ka dokot ka bar pulai. Long ngiyalap yo Chris pala sanar na aki jiute ka jingjan thut pada ki Greek ka jingi beit. Abaw Jesu sya lor ka ding pana. Ki breu ki badan saudong jamu. Kila kernga yala ki kli kila keren beit. Kila pertho ben yo kila ong. Lada melong kono Blei tu hierno nagatu ka ding pana de ngit kajit kali kalong atu Jesu ban hierno nagatu ka ding pana atu Jesu ban penim yalade atu Jesu ban hukum ya kipa jangel ban shoyap ya paro ki bale ben ya ban pelaju kajubak kalong hoy ula Nrei ke ban mi pat dangta ka jingmi kalong ka mission jong ka jingpele mu Blei kala fail bat mangi baro ngin lay siya ka dujok ting kapapom jukut usoitan ukwa ayakata uriam yakata yaw Jesu penyen kinong kren beng upun shrai yaw Jesu Kris kani kadai ka bot usoitan kabut sienti jong en rei Jesu Kris shimlangat hakane ka jingriam na marulawan kanang ban pendep ya ka mission u Blei ngi ai ngo yo Blei na ka benta kane u Jesu shimla shariam akijing sienti ki jong sultan kabalai ka banga kwa ban kren hakane ko por shapan keding pana along Kading pna ka long ka tak jong ka jing penim. Kading pna ka yen na ka benta ka jing penim. Kane ka long ka ba syai kadar. Wat habaw Jesu don na pedeng ka jing jen jarpa. Ka jing place now. Ka jing kordet. Ka jing telot. Plus din halor ka ding pna. Nrei ulat rei ban penim. Yaki mensem ki ba kodo. Jesu Kris ula penim yo way ni kirus ni la sanar na langhang ta badulong hakene kasngi men long lem bat nga aga paradise ado kane ka kenta ka minute ka bakado mo unsayap
Nrei udang trei ka kam. Pan penim ye ki men sem ki ba kodo. Ka dien pana ka ba sao ka ba ngakwa. Anong ha ka ni ka por. Along ka dien pana jom ka jinjok. Ka dien pana ka yen na ka benta ka jinjok. Soitan lamut ba ka jingyap Jesu Christ alor ka dien pana. Along ka jing syajok. Jo ka jing syajok ka mission jo. Nrei mar hong pong. Along ka jingjok. Ka dien pana kalong ka jingjok ka ba krao. La tho ka gospel kat ko Matthias ka lanong ka ba sanpo. Bahwa Jesu te la perta pat daga dien ka ba jam. Haka minute ka ba kado. Ula IT yala ka man same au Blei. Daga gospel kat ko Yohanes kat kandai lanong ka dekot ka balay po. Naong shwa bo Jesu na IT yala ka jong ka jingin. Jesu la perta daga dien ka ba jam. La pentep. Daga dien Greek balatho aga New Testament kabatamai kadai ka ktin tetelestai kabamut lajo kani ka ktin kalong ka balaju pendan kam da kito kinong yakon para marway lane ki bangiong ki gladiators aga lempung yakon ka arena uto nong yakon lane gladiator uba job uyo yaka met jong tu bo syajok uba tia hamadan uba tia yap hamadan baru perta daga ktin bajang tete lestai ngala jok Jesu Christ salor ka ding pana la perta tete lestai ngala jok ane ka sngi kalong ka sngi jong ka jingjok ka sngi jong ka jingli pat ka Easter Sunday kalong ka jingpen pana pajba ane ka public declaration ya kata ka jingjok jong Jesu Christ ula jok yo pamangipat ngidang walam pat ya ka jing syajok Jesu Christ yo pangidang sanar pna biang yo Jesu Christ kaway pagaway ka kam ka pompet ka bangilay along ka jing sanar biang ka jing sanar pna biang yo try Jesu kaway pagaway ka ktin bangi kren sarong bangi penmong yano along ka jing sanar pna biang yo try Jesu ka jing im ka bom ko jongi kalong ka jing syajok yo Jesu Christ ka kubor jong ka Good Friday lane ka kubor jong ka ten pna kalong banim ka jing im ka ko ban pen snow ba yo Blei kalong ka jing syajok yo sultan rei ka jing job bat ka burom yo Blei nong ruai shemen sim jing ruai shemen sim ka san spa san pusan urwai ban wong hang tai hadin pna layap unong penim day na marjonga usya hadin pna hang tai hadin pna day bawyap shisha naga benta jongi aga din pna to Blei unkar khu yakne ka khubor naga tin ka jong Blei naga benta ka burom jong amen. Ngi aingo yo Blei na amta iba chalben son ni bala ai ga kichruai ka bakrpang e pat kunjuru ngi aingo yo Blei khan tam e ka tien ga jungu ka bu chip ju tra la yo ban sno ngi ai ku Blei ki dong i shimbenta duai bo Blei na yo ban kar khu ye ki benta ju ka jing shapri ki ba pher tegin ya nuai no ya ga jing shapri ngi ruai ga jing ruai ba san spa san po san nga i jing tung shan jo ka ding pna ka ya tung shan mar persha enga nga i yu Jesu halor ding pna ta jing sno ba usha hading pna hang tai hading pna layap unang penin deina mar jonga usha hading pna hang tai hading pna hading lo ka ki jirwai so ban khot session pa jo shek jung trai Reverend Dr. SD Karmaplang la ingin dikicin kerku penuai.
angkai hadirna layak puno Neina marjona usha hadirna angkai hadirna Shisin ngalapen umurong way ngalapen China laukin ra tanga shuyo ding shai kalbi ngalawan koi ha laukin ra Hantai hadirna Hantai hadirna layak puno Neina marjona usha hadirna Hantai hadirna Kajingi kajong Blei buk pa. Kajing ay Jesus Christ buk try. Kajing aslok batyang man se mako. Ine lai kin long ring kat bat ngi. In long ring kat ba ki riu ko. Kajong Blei iwa khot kat pa diu na do ka do not ka mako. Menta bat sido ki bom ju kot. Amen. Bao